Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khobor bamenta kasngi. Ka Joint Action Committee ba persya ka umngot hydro project men kesantrik unailan kalalum ka jingyalang bakerki ka bala pelong Apollo Tower Hotel ka tei ka jingyalang balalong bandawa ka tenat boarding jeng ka sarkar jela ban pinmi da ka jingtho ka basyai ban pentikna ba kalaweng ka jingtmu ban tei ka project boarding ha ka tei ka than. Haga jingya kundu Vice Chairman ka GAC ba penskem mukim shikilat pathai kubor ulaya thu ba watla ka sarkar kala dep ban kular ban pendu pendamno ya ka jingtmu bante ya ka umngot hydroelectric project. Ka ba peningo eki kalong shiliang kakti ki ai kublai kat ba shiliang ti ki dung ya ki ya thu uba pi mukim. Kumta na kaliang jongki da ka jingtho ban pinshisha shushu ba ki jingtho ba ki yo priang man kapor ki pen artatin ya ki. Kita kinong yalam kia thu basa sisian kenet banyak kenduk biang ya ke sarkar bahkan penti kena bet daga jingtho ke basyai bakala penduk pendamno ya katei ka jingtmu si junom pensngo uba penskem ulaya thuru baga jing artatin bat kaba pensir yaki kadai halor ka jingtho ka bawan na katanat boarding ha urimpang menta usnem ka baong baka sarkar kala pendam ya ka project bat kita ki private party. Kani kamut tang ya kitu ki company ba lakhot tender menshwa ban pentre ya ka project ka GAC ka kwa ba ka sarkar kan pentikna ba ki ki company hadin rukin omla ban pentre ya ka te ka project ulaong na kaliang uba Richardson Kongwang chairman Darang Tourism Society ulaya thu ba ka perthai baru ka we ba what u prime minister kavi u Narendra Modi ru ulaya ro ya ka wa umngon kumtangi ru ngi kwa ba ka sarkar kan penne pensa ya ka wa umngot da ka ba penduk pendamno ya ka project boarding jong chairman ba parwalamba kum doloi jong ka el kadarang ipolong ya jinglam trasing ka de halor ka sti ka ba wan ka sarkar ka trik ba arpsatrik brajun arjar kwa namar ba nglaslem mangin dawa long ba ka sarkar ka di ban ada ka jingtho habide ban penduk pendamno ikani ka project de lambak ni city ka baong ba termination of umngot hydroelectric project haka banungkong ni penpau ke jing sungu yau power minister au bedai ba perstun tensong ba ulas ngap long ya ka jing dawa ke jungi taman rai long ni penpau long rujuk por long ya ka jing bomhun hadu si 4% nomor ba kini ke city kam pat kot katkum kata ke jing dawa jong babun balang hagaban penduk pendam no ya kini ka bandam kini kuma umwat permanently de na kata ka nongrem bangi na kliang jong ka Joint Action Committee matakasngi lashim ya garai hagaban le kenduk beng yau power minister sasisian ban ya ka jing penchai bad kejuk poru baun aibeng sakoi pat ke jing tho kaban haban penbek yakni ka banta ka baong ba related with the private party mo ka baong ba termination yakni ka project related with the private party ringi nagliang ka jongi ngi kwa ba banong ba related with just private party but with any other party ru ngi kwa ba manu ki party ru ban don ga jing yakran bat ka sarkar ngim kwa shu bakin don ngi kwa ba ka sarkar ka de ban penduk pendam no ya jing temu ban unra ya kini kedam hapring juga nika wa umwat Ngan ken sa naka ken hun no rap. To sa sikentin na yang jongi pat kum ka ken hun ke bayawan lang di don lang juga satri hang nika GAC. De ngi pen pau ka jing sngo khia ba ka jing sngo lengo ru haga cukupor nomor ba haga sien ka benangkong yes ngo kemen cibun habang yo ban kendo ya power minister la kular khamat chugi ban scrap no ya ka umngot project kum kino dap gidas ngo kemen ba gidas ngo odo kata government ka shim ya ka rai ban scrap no ya ka project dai ka ai ka ba ngi ipat ba ngi dawa ba kan ai ngi da ka chin tho ka ba shai ba class scrap ya ka project te ngi yo pat man ta ka ching tho kum bal batai bari ching menta ka man ka ching tho ka ba om shem la ai ching hun ngi ni dawa 100% ngai ka bagi yo ka long tang 10% terma kata ka daw ngi yang ha ka chu ka sur ban dawa na ko ban ba kan ai da ka ching tho ka ba shai kedar
ba kinu kinu ki kenhun kinu ki parti kinam la su ban sim kabul ban pentrei biang ni kedai project kai ke bagi kwa kalong ban pendu pendam no hisendon ya kedai project kai ke bas golong su na kaliang jonga kalong ba kumbang iyo bani kedui power minister ulah kular kamat jongi ba la sekrap ya kedai project nei dang ban si sajan beladap ia ban jengo hang ti po saida kedai ka caka ba sarkar ka thu ban tei kedai ka dam hasat ni nalai idang syam ba hadut menta udang don unong ap diberiu belatung nak MECL uban nang ai cingkhen syak MECL ya ka cimpoi ka label jaku man gasi udang don lakum ba khat ar khalai snem mo menta yo thu ingi tingi ngolongo kumno ba upuan minister ong mangila skrap ya kedai project ni hadut menta kita kibir ka don nanti kat kum ke jesngo go jogi kalong ba habala skrap ada iban penduk lut kan kita baro mdai syuk ban don mono benang don nang tei kedai ka i isai kalong ba kedai ka government hakmat jungi kalong da kumbai bat sabar kala da kumbai ik ma kawai ka ti ka khublai gi ke ba kawai ka dung yi ti kerpat ama kata da borom ye po minister da borom jungi ma ulsko ba ban sim khia ya kani bat ru ka juga por ban ai no ngi da ka jing tho ka ban ai sa ka ka jing pen hun yang ngi kum ki nong rap bat kum churu ya ki nong song snong te ka thain war janti ai ki bat